Ka kot Wings to Our Hopes Volume 1 kaba kynthup ïa 75 tylli ki jingkren ba kongsan naduh ka samoi treikam ba nyngkong jong ka President Droupadi Murmu yn sa pyllait ha New Delhi mynta ka sngi. U Myntri Kam Bar Ri u S Jaishankar u la plie ïa ka Jan Aushadhi Kendra ba nyngkong ka India shabar ri ha Mauritius hynnin ka sngi. U Justice Nongmeikapam Koteswar Singh bad u Justice R Mahadevan mynta ka sngi ki la shim smai kum ki nongbishar jong ka ïing bishar ba ha khlieh duh ka ri. Ka ïing bishar ba ha khlieh duh ka ri mynta ka sngi kan sngap ïa ka jingkyrpad ba ïadei bad ka kynrum kynram halor ka NEET UG 2024. Ka International Cricket Council, ICC, ka la ai burom ïa hynriew tylli ki ri ha ka Associate Cricket bad ka ICC Development Award jong u snem 2023.